kadon kawe kejingruai kaba ki ken bagade kejingruai kaba sniu tam bat kaba syirkai tam haka pertai ba palat sispa ngut ki breu kilayap habas ngap yakani kejingruai bat kala syakangru hadu hendru pu arsnem yakani kejingruai kumbang itip ki jingruai ki long ka mentim jong kanu ka flim bon ki flim ki kalaya jiau namar naka jing setenat jong ka jingruai buat haki por bakmen bat ki por basusi ru ki breu ki penjam yala ka mentim da ka pasngap da ki jingruai kumban chuong no ki jingruai ki aibor ka mentim ka pathamai jong ki breu la ka long ki jingruai susi ki jingruai jing ik ne ki jingruai itri ki penme ya ka jing sngo paper haki breu katukat ne ki jingruai ki bapen ya kamen sim jong breu ne kapen kemen ru ya kamen sim jong breu hanrai ton ru ki jingruai ki ba ai tang ka jing sosi habaro ki liang kapalong kum ka ne ka jingruai hakane ka video ka ba menta kabala khot ya ka jingruai ka ba sosi tam ne ka ba sniu tam haka perthai ka ne ka jingruai ka bala siem ya ka jingiem jong palat sispa ngut ki breu kane kejingruai kalong kumne baki breu ki penyap yalade haden baki lasngap yakane kejingruai kabakar teng ka gloomy sonde kadai kejingruai ka pasniu tam haka perthai yakane kejingruai ka balatho house nem khat khandai lai bat lak palat pajba house nem khat khandai lai plan bat hau ju hi usnem uwe ubreu ula penyap yalade haden bo lasngap yakane kejingruai haka ju kapor nong thau yakane kejingruai ru bakar teng ureso ula penyap no yalade dakabati dakabe house nem khatkandai hindru pokra haba bisar penia yakani kajingruai laisiam bakade kajingruai nakari hongari tangkini ki video balkot kuble shibun ngin sekendu pat hakiwet pat ki video ki bakum kini